Ka Federation of KHASI, Jingïaroh People Fkjgp jong ka Southwest KHASI Hills District Unit mendagas ngi kala ai Jingïaroh yau Symbud Myntri Rangbah ke Jylla ubapet ya katanat PWD roads ba Preston Tinsong Halor ke Jingshimkhia Jong habiade ba ke Jingdawa jong ka Seng ban Pynïar ya ke benta ka ba 100 kilometer jong ka surok Ranikor Nongjri ka ban nadu Jingking Borbasing Ranikor hadu lat Alikwareng syaka surok Tulin. Nak kebenta jong Deputy Chief Minister buat Preston Tinsong bala Jingshimkhia ia kena surok nang soturu bala license ausin wakot meeting bat ngi kermenru ba nakalian jong ka sarkar Jylla lang bau Deputy Chief Minister badai incharge ka tanap liudi kan urlong ke ka bangi nakalian ka seng bat kipaj ba nang song jong ka distrik ka jongi ki angnur kumsi benta ban